Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na ka bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training, pynïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit ruh ban pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shu call ha u number 9774456680 lane 9863526198. Hato phi kwah ba ki jaiñ jong phi kin khuid bha? Pyndonkam da ka Oswell Soap. Phi lah ban ïoh na baroh ki dukan. Ka seng Meghalaya Youth Federation ka la leit ban khang ïa ka petrol pump kaba la tip kyrteng kum ka MS Mahavir and Company kaba don ha Lum Demthring, Shillong. Kane ka seng ka la leit ban khang ïa kane ka pump dei hadien ba kiba bun ki paidbah ki la leit ujor ba ki la duh ki kali ha shiteng lynti mar shu dep thep petrol na kane ka pump. Bad haba ki nongïalam jong kane ka seng ki la leit ban jurip ki kam ba ka don haduh kumba 90% ka um ha ka petrol. Ngi la ïoh ban ïakren bad u General Secretary jong kane ka seng, u Bah Kilius Sumer, halor kane ka jingjia. Ndir te ka rong blo, ka rong pe. Deno te la kata shunu kumne lut. Jingsa da tha, tha ba te. Kane ka video hangne ba la, hangne ka pump Demthring hangne, ka um kaba la leak beit, ka petrol pump ruh, ka petrol ruh ka dei ka da ka um suda. Ap pyni ïa phi. Kane paidbah peit. Kane ka petrol peit, ka rong jong ka. Peit ka rong jong petrol peit. Ka um kti um nala. Ne ruh nga wan theh petrol hangne, te mar shu theh ïa ta petrol nga shu ïaid nangne ha khmat, tang hangne khmat ne Holy Child ka la shu duh la ka duh. Te nga na jingsngew lade nga dang mut ka duh ka kali nga mo. Te nga leit kylli kein na ne mechanic, te ki lap ba ha carburetor nga ruh ka la don tang da ka um suda. Te nga wan phai shane kein ba, te nga kylli na kine, nga kylli na kine ba ïeng nangne nangne ruh ki ong baroh kumjuh lut. Te tang kata hi, ïa peit bha noh ïa kane ka petrol pump. Kum ki member jong ngi, ngi ïoh ki khubor shaphang kane ka petrol pump Mahavir ba ka dei ka petrol kaba don kumba 90% ka um, tang 10% ka petrol. Te na ki bun ki paidbah ngi ïoh ïa ka khubor ba ka seize ka duh kane ka kali jong ki ne ka scooty jong ki. Kum kine khynnah siar mynta ngi ïakynduh hangne ruh kata kajuh. Te hadien ba ngi ïakren bad kine ki nongpynïaid hangne, te ba ki ong ba kam dei ka jingbakla jong ki. Te namar last year ruh kum ka jingshem jong ngi hangne, ngi la lap ba ka la duh last year ruh, mynshem snem ruh hangne ka don ka problem. Halor ba ngi ïakren ïa kata ruh ba kim treh ban accept. Te na kata daw na ka seng jong ngi ngim banse re, ngi pynkhang ïa kane ka petrol pump mynta ka sngi hangne. Namar ba ban lait shuh shuh kine ki paidbah ba kan duh ka kali ka ïew jong ki. Bad sa kawei ruh halor ba ngi ïakren bad kine ki manager jong kane ka nongpynïaid jong kane ka pump, ki ong ba tang ka petrol kaba duh ka diesel ngin die beit. Te na liang ka seng ngi, ngim shah ïa kata, ngi stop ïa kata namar balei mynta ka sdang sha petrol, shibit sa ka diesel, shibit sa kaei, te kan long kaba sngewsih ïa ki paidbah. Khamtam briew ba beh ka kam ka jam kan seize noh ka kali shiteng lynti. Tang 1 kilo 2 kilometer ïaid la sniew la duh kata ka jingleit lynti jong ki, te ngim sngewtynnat re. Na daw ngi kyrpad ruh ïa ki ba shakhmat ba kin ïa peit khamtam ïa kane, ba kane ka petrol pump dei kane ka sien ba nyngkong, dei ka sien kaba ar, ba kin khang khyrdep noh syndon. Hooid, kum ka jingtip khubor jong ngi te ngi naduh shiteng sngi ngi la ïoh khubor. Tang ba shuwa katu ruh tip katno tylli ki kali ba la duh ba la sniew, haduh mynta te ngim pat tip, ngi dang wad ïa kata ruh. नहीं कर सकता है।